Kubor nakaslem jong udongsan hima. District Magistrate jong ka West Khasi Hills wala pentip baka night curfew kandon nadu ka khandai beje menmet jong ka laipo tarik mentau benai hadu ka san beje men step jong ka nriu tarik benai September hajar puai la ongru bahakite ki kenta badon ka curfew la khangi ki briu ya ki kali banmi surok lanyo tang ki kali jong ki nong trai ka tnat ka koi ka khia ki nong trai covid khat khandai ki kali jong ki nong tho khubor bat ki kali jong ki tnat trai kam ki ba ai jing sekri pat ba bat kani ka hukum ka la khang ya ka rung kami ki briu ni ki kali na ka wei ka district sha ka wei pat lani ki wei ban rung sa West Khasi Hills ka ba kantup na ka wei ka jilla sha ka wei pat Laptharu sabaro kinong nya kali kamai bat private bakin bot renti katkum kane kijing pen bana knang bat de lakam na kijing purstet jong knyang covid khat khandai bat hakas ngi nengkong sngi balang bat sngi tho ding kin nya ki kali ki bakut how number iway lai san nyo bat khandai bat hakas ngi baar sngi palei bat sngi sajai kin nya ki kali ki bakut how number not ar sau enriu bat pra kat ba hak sngi ublai ansha ya baro ki nambar